Ngapriang sabhay phi sya ka kentiu lang channel. Hakani ka video ke bamenta ngakwa ban pen i phi hakano kerukom bangin pen kre ban ai ka bam ya kini kis yar kroiler lane kis yar snong ka bam ka ba bha bat ka bala ban te bha na ka benta jongki. Hang ne ngakwa ban pen i phi kini ki jingbam ki bangi dei ban pen kre nama bat bangin shed iki une udei uskop une udei ukeu bat une udei ukau lada pimyo ya une ukeu na marsangi sene ka kam duna pila ban pendon kam da u riu hadem ru teliat ya u nang ta sa pendon kam ha ka ban kle ya kini idei ban shed ngan pen iya pi hakanu kerukom bangin pen kre bat ban shed ya kani ka jingbam ya ki sia menta ngan pen kre bat ngan sedang hak pen iya pi hakanu kerukom bangin pen kre kani ka bam simukiu nang ta simok ka shed ya kani ka hadu bakan na tanam menta kani ka ka la thanam une ude ukau une ude une ude ukeu une uskop pade ngin ai kham hadin ngin shed chua une ukeu bat ukau ndala kham I une ngin saai pade une uskop kumba pitip ba kisyar kidon kam ya ka calcium tengin hap ai kani ka ketung kani ka dei ka ba ka ketung ka baluit ngan klek lang menta ngin klek ngin at bat ngin ai bat une senrai ngin ai bat une senrai balai bengi ai une senrai ka long ban penyap ya gitu ki kenyang jingpang lagi ki badon ha ka bam ngin kle lang pade bat ini skop ban penrengat ya kani ka kebangi shed mentangan at ngan kle lang biang sasi si kelat une skop kita ingin klek lang sa kanika melu kani ka bam bangi shed kala ready menta hangni aku ban batai pikhen diat chapang ba lei bangi ai une khau kadon kani ka iron bat folic acid nang ta pade haune ukeu pade kan hau keu ru kadon ka folic acid nang ta ka iron ka B complex bat vitamin A bat ka zinc nang ta balai bangi ai je ka melu ru kadon ka jingmat haka bat ka ban pen bang ya kiniki ya kanika bam nang ta pade bangi at sa ya kanika
ka ketung ka long ba hakane ka ketung ka don haka ya ka calcium kan mau ba nga airu bat u shenrai hau shenrai ka don kane ka ban ka long ba une shenrai ula ban peniap ya ki kenyang jingpang ki badon hakamet jong kini ki siar jongi bat bania daru na ka ki kenja jingpang ki bawan ha ki siar la ne bat kini ki ka klamru nang ta pade bangi ai kani ka melu ka don ke jingmat bat kala ban ba ya kani ka bam ngila ban bu kham slemru menta ya kani ka bam ngin that ya ka ha ka sngi bat ngila ban ai cita yau lane cita yau tamru hadu nyau prasngi ru ya kani ka bam ka ba ngila dapset tang ba wat nembu ya ka ha ka por ba ka dada kampat rengkiang kata kemut kan sadu no te pidei ban phat bahaya ka hadu bekan dareng kiang nang ta pandai pinsa ai pade gisia kani kabam kala long bangin ai gi siar jongi bagi kala long ban pen ai gi siar jongi pila ban ai nang ta kitu kiba pej ekene ke video klem pat subscribe semua bahasa subscribe share but like kenang bagi pinyo barabor ya ki video ki batmai ban pej hakano kerukom bangin sumare ki jingri jongi nang ta sekawai ngakwa ban ong ya pi ba balai ba kitu ki bam ki be siar ki bangitit na yeu ki long stem namar ba ha katu ka bam ru ki ai ya une ocean rai kenang ban pen bha ya ki ne ki siar